Kublai pi baro shakatup Khubor Ka Jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat bakongsan mentangkasing kilong. Smokiao dukot ka jing dor batau ain ka Meghalaya uba Renington lingdon. Tongkar halol ka jing shasho kinong tray ka Xavier School ha West Khasi Hills District. Nang bun ki dukot ki bawan pinya sobat ka kunhonia dala kari. Smokia kinong ilam niam tre bakhang lat bansnai ka jakatang breo hajan ka hills. Entun mi hukum udisi halor banyadaya ka wa min tudu. Tung ini paish ki Khubor ki babanya. Usumbut Menteri Rang Baka Jylla Upreston Tinsong Mentakasi. Oleh itu baka Sarkar Jylla kala Shim Karai ban Buria haduk kendai po nakashispa eka khajana income tax ki he Sarkar IAS ki ba amde ki reulum. Habakren ki no to Khubor balat patai Khubor hadin ka jingelang jongka kunhun ki menteri uba Preston oleh itu baka ni ka jingle jongka Sarkar kalong ka jing burom ki he Sarkar ki ba ai ka jing shakri jongki ya ka Jylla bat ki ba sa jangai nalaki jongki ba yeng hasem jongki. Then the second agenda we approve, and the proposal came in from Finance Department relating to the incentive of reimbursement of payable income tax to the All India Service Officers. I think you all know, as per the Income Tax Act, what happened was non-tribal All India Service Officers, they are subjected to pay income tax annually, and they are throughout the nation, throughout India. So I think we are the first state government who has taken the decision today. Those non-tribal who are not exempted from payment of income tax, who serve and work in the state of Meghalaya, state government will reimburse the amount entitled by each one of them to pay to the income tax. State government will reimburse 95%. 95% of the total amount due to be paid to the income tax department will be reimbursed by the state government. Why we decided this? It's because we understand the senior officers, All India Service Officers, coming down to our state of Meghalaya all the way from different parts of the country. And then because we really wanted to make sure that they also get some special incentive. So therefore the state government today is pleased to approve, and henceforth 95% of their dues payable to income tax will be reimbursed by the state government. Uba Preston ulay turu baka kunhun menteri kala shimru ya karai ban pundunai ka khajna value added taxes ya ki jat kiat pareng baper. The next point is it's not much. We do have discussed about the reduction of VAT on liquor. I just wanted to tell you. Let me just tell you. Again from ERTS department, one agenda was there. So the proposal was about reduction of VAT relating to different brand of liquors and wines in the entire state. So ultimately we decided to reduce the VAT from 40% to 37.5%. From 40% to 37.5% on liquor. Okay, on liquor. And then number two, I think you must be remembering
in the year 2020, I think in the month of May, we raised the lifting charge from 2 rupees to 25%. So now again, that 25% is reverted back to 2 rupees as previously done prior to May 2020. So these are the decision we taken today, and then the loss of revenue annually on this reduction will be around 12 into 7, around 85 crores annually. It will be around 85 crores annually. Yes, good point. Good point. Okay, good point. I think people should understand one thing. Right now we are living in a competitive world. When we are in a competitive world, be it the state, one state government, another state government. Right now, I'm telling you, in the budget, in the last budget session of Assam, they reduced it drastically, where ultimately the price of liquor has come down drastically in Assam, and the cost of difference is not less than 10 rupees, 20 rupees, 50 rupees. So ultimately, we are bound to reduce it, because if we don't reduce, then the turnover will be drastically reduced. So therefore, as I said to you, since we are in the field of competition, ultimately we are bound to reduce the cost, the taxes on liquor. That's what we calculated well. Ultimately, we came down to 37.5%. Hakoi pat kaliang umentri ulai thua baka sarkar kasio bat kan yai siu ikatulap jong kinong hikai. Henry kan umlapat ban siu shi sen siu ikapisa ka badang sa jong kinong hikai. Ubatan sang ulaong baka sarkar ka ai ka juban lag jong ka bakan persang ban siu khendiat ikapisa badang sa jong kinong hikai. When you talk about the salary of the teachers, government are paying. Please don't say that we don't. Again, the areas we will see. Of course, we cannot pay in 1 month, 2 months, or 3 months. But we assured those who are entitled to get the outstanding areas, they will be paid. Habak range kilat pathai Khubor Na Ka Jylla halau ka jingja sha bom kinong trei jong ka jakapuli ka Saint Xavier ha oi West Khasi Hills District nakaliang unnong mi khmat ka than uba ranikten lingdo tongkar ulapan pai ka jing sosi halau ka ni ka jingja padupat map nakaliang jung usha kinong penyat yen ka school nakabol akarpat bakin khang doi ka ni ka school nakajingle kini ki runar ki bam shimla khenya ka jing imbril ulapan paroi ka jing sngolem ka mensem bala do no nakani ka jingja ulapan rem juri ki jingle kini ki runar burula ongru baka don ka an kaban penchitom kini ki runar shu la yetho manakaliang jung ula de kendo i father friday but on let hi dala de ban kendo ki nong trei ki bala sasho hakaba kini ki nong trei ki batrei ya ka to college hapo oi ka beli ke college jung ka jesuit kila sha ata kita keling jung ku M&A jung ka tong thai nakwa bulpa pa ba bangadon ki sukhia ka diskusi ia kena kejingjia kabalajia hapo jo ka konstitusi ki jonga hapo jo ka distrik ki jongi hapo ka dong ka than ki jongi ngim kwa ba pembeli ki kinjia kum kajat bendreu ni kwa ba kibreu ka brabar kimpet yengi kum kajat bendreu ka basai tende apa ki chia kum gini ki jingle ki bundai ki jingle ki rushai nakwa pau mak chupi pai pa ba ngidon ke sungno musim aduh kata-kata ngidon kuat ba ban promote ya tourism hakadong kathan hakastet baro koi te re na company ki jia kin don ki headline ha ki newspaper ya ka dijing syak atak ka syak niap cukup real ha ka ni kidong kathan jumi ngasngo ngidon ke jing sngurut musim ba ke jing entertain bangila ban promote ya tourism watla blade ra kenap lakarku lengba ka memoriang ka internet yangi hakabangi don ba ka la kabu ban penkiwi ka tourism tiga man katang karpa ya ki khon samla jong ka dong ka than jong ka state baro koi
bagi nom sim ya ka bor ya ka anya la ka jong ka kti kat ban pen mensau la don priap ya kibreu kadai ka kam ka bal se kita kinong le ar kin babe kalah ngangek ba kita kinong le ki bala atak kat du penayap turung trei ngangek ba menta kinom kemen kin don ka jing sngok knyum ka mensim bat ka jing babe kalah bat ong chis balai ngalai le ka tu ka kam tena berkata ngakarpat ya ki kon samla tu ngin tot ban bitar tu ngin suki ban bitar bat ka bahae ka bang ko ban aji mut cha ka benreu kalong ba hakapor ba bitar pala ka bha wanom sim kanu ka action kata ka bang ko ban pasyap jimut cha ka benreu sya ki kon samla jo ka benreu ba hakanu ka por ka bitar pala ka bahae kalong ban susngap no jar and don't take any drastic decision hak bakum kata kapor namar kapon hi kadon ka jing babe kala habashim kanu ka action hak kapor hak wabita kan ayu kini kon samla ki badon ka jing sokia ya kata ka jing wan tre jom ki bedu ka banabar hak ini ki dong ki thanjugi kan ayu bikin kerana ka keten dadakin kerana ka keten si keten ban ong kita ki bedu bangi ngimsya sa ka dong ka than kat kum kata ka jing sno dei jom ki nangit paro itik bedu kin burom me kata tendai ka jing le riudum hakamet hakayong ban sulet atat ban le penyap bedu aku apa dong ki kene ka di ka jing le ka ba kum ka jaj ban riu hi ngim so tenat ka dong ka than ngim so tenat bat ka baar ka ba ko ka pat kalong ia ki authority kinong penyaj jo ka college kene ka college ya ka bagiran sedang ya ka jing tei menta ban tei to ka girls hostel bat ki wei ki jing tei ngakwa ban ai men sem ya ki ba kim dei ban sngouret men sem kim dei ban sngote habai ki kendo ekum kini ki jing e nganget ba ka jing kendo ya kene ki jing e kan long kalat lenti ha ka ba kene kan ro ya ka attention jong ki bobon pa ban yo ya ka jing trilang tenamar kata nga ay mensim ya kini kini peniat jang college ba kim dei ban sngouret men sim no dan kim dei ban perkhat ban weng no dan ban withdraw no ya kene ki jing thmu ya kene ka mission jong ki ban set up ka college ya ka university hangtai ngila kemen kum ka dong ka than ban yo ka school ban yo ka college ka biang bha ka quality ha ka bagi quality bagi kon samla jong ka tu ka dong ka than ka padang sa din ka padang sa kendong kin ya kyo ka jing nang ka jing start ka jing don jong ka college hang tu tinggi sngau no mensim bat ku unong bikmat ngalas nuting hada bang ui ki statement la kino priat jo ka college hakaba kila pensange iki kambar khak menta ka college kila khangno kila pensange iki jing treiro dan magata na ko ban appeal syakiro ba kin sngau ha ban reconsider ban resume biang syaki kam normally ban sedang biang ka college amar bang ai baki no penyat ke college kini ki sponsoring body ai bakin tip bakane ke jingle kamdei ke jingle jo ki babun bala kadai jo ke jingle tang jong ki katu katne ki breu ki bom sngo tho ya ke jingle kam jong ka pule ka puthi ki bom sngo tho ban sngo tho ya ke jingle kam ya ka roi ka par tin mar kata nginnom ya pen bakan donno ka jingdu nong jo ka dong ka than barok ka we tang na ka daw jong ki katu ka dengo de mar kata na ko apa slo ya kini ya ke ka college ka school untuk bakin resume biang bakin stang biang bat miru na kalian jongi ki prashna parthau ngar kumong ikmat so ban ai mesim ki bagi ya lang barki ka revolution ya dala kari hapok ajingelam uba arden mila besaimon hne kasni thodiang ka akun riu tarik kalapan scam bat pediang ki dikhol bathamai ban train ka bentai kari bat ka jaiben riu habakran ka jingelang ka badlong hamadan he maulai uba arden ulakran sani bha halor ki babun ki an ki bala banya daya kari bat ka jaiben riu na ki babun ki jingma ki bawan tur kerthep menta mula ong bakathong jukani ka revolution ban pinklan ka jaiben riu na ka bentai ki long dien ki mandien bat ka lawai ka ban sawan i tangi aga jingdu jingkermen te nomar kata raung ong ni don kam mi gani revolution te ke ga thong jong gani revolution kalong ban pen klan ya ga jat ben riu bat balingi ko ban pen klan ya ga jat ben riu lani bangin sumare gani ri ga e ga jing
kalong nakam ta kita ki long din ki man din ki jing mo nakam ta ka lawai ka ban sawan lani ka bangi om ka pateng nya ka lawai ki pateng ki banwan tiga ta ka ba penlongi ti kumlongin sedang kumala pa syak hai tu ikot ning kedok ka baning kong ka bangi ngi don kam kalong ni napan pai shale di kum ka chet men riu hei bakala ha ka jingat lenti ki jing kum ka chet men riu ki ei ki jing bakala kum ka chet men riu ngin hak ban yet ban ngi i baka baning kong ka thong ka bangi don kam ning ba ka ni ka revolution kalong bangin let ban pen smutu keleng kumnu bangin pen klain biang sai sin ya ka chet men riu kasi da bangi pen klain ni ki long sem ki jing kumnu ban pen klain ya ki long sem kumnu ba mangi ki shimrang ngindon ya ka jingkit khnit haka longi ki long sem ki jing kumbangi la kadolenti hai tu kot ning kadop nang tangi tek bangi kum ka jet ber khasi ngi judon ni ki dor barsnong ki ba klain ba ha ki por ki ba menshwa ba ka por ki dor barsnong ki dang trei ba ha ki por ki snem ki ba kham menshwa ngi smuthu kalong ka jingada ka ba kraw nala kren na ka tu ka singi hang ni haka sen ka baningkong baka kenro ka baningkong ka bangi don kam man te menta ka de ka longi ka long sem jongi ka jet ber khasi ngi don kam ban yo ye ki longi ki long sem banwan ra ye ki longi ki long sem ki ba klain ka ba ar ka kenro ka longi don kam ban pen klain ya ki borsh nong bor tha ko dor borsh nong ga jingi balingi don kam ban pen klain ye ki dor borsh nong ga ji mar ka ta ka de pa ka kenro ka ba ar ngite pala ka dor borsh nong ka klain ka don ga jingirti apreng ki nong song snong ngi boot bek ye ki kendon ki ba ka dor borsh nong la rai ka ta ka lo pa ka jingeta ye ngi kum ka jet en riu dei nomar ka ta raw ngi ong ba ngi kwa ban pin ko bor ye ki dor borsh nong lingba ka article ka ba lais pa nyu huai kani ka article ka ba lais pa nyu huai ka de ka an ka ba kerpang ka ba ka sarkar ka India kala ai ya ki katu ka nitli ki jela ha kani ka than shate lamingi haka por bang lang CM mga lawan ra ya ka wei ka an di balatik kum ka village administration bill ka BAB arajar khasaw ba hantung ni la besu ki kanon ki ba khan ki bani dai ni mereka sarkar jela haka to ko por balalong chief minister Dr. Mukul Sangma kim shin tre ban priang nomor kini ki ong em kani ka an kam na long nomor kini ka an kani ka ban kren be kumno ya ka jing pnya shnong jongi ki khasi ke tenre kim shim la priang ki lawan ra pat da ka wei ki jing penbe bat hadin kila pas haringkat kita ki jing penbek balon ra na ka sarkar jela daga ta ka BAB arjar khapsam ti kani ka BAB arjar khapsam kanumla banung ka baklain ka bani dai ni namar hangni lakin thublut yu nong song snong relingi kren pat ya ka an ka jing pen ko bor ka ba ngi kwa ling ba ka article 371 a le ni g kalong habangi kren ya ka dor basnong ka de ka dor basnong ka bangi song mangi ki khasi halor ka nongrem ban wat ki lat kilenti ban ya daw ya ka wa min tudu kumju ya ka saudong sau kunjong ka namar baka de ka nong basa umbam umdi ya ka sor jwai hene ka sngi u deputy commissioner ko West Janta Hills district u Garut Eleanor Dykes ula kho jingelang ya ka sunjuk ki wa het chnong jwai ha conference hall ka office tre kam jong u harangkar ka jinge don lang u ADC ka district u PK Boro ki menteri ka JHADC ka urban CEO ka jwai municipal board ki wei pitna tre kam habia krembo DC Garut Eleanor Dykes ulai thu bai kani ka jingelang lakhot penlong dei hadien bala ai dorkas ka sunjuk wa het chnong jwai halor ka jing don company da ya ka wa min tudu ulai thu bah kani ka jingelang ki bala ya kren halor ka phang ban snai ka calendar ba shisnem na ka menta ki kam ban yach khamat halor ban ya dai ka wa min tudu ban ban sedang na du ubana ya yong ar hajar aphoi Shushu kila ekran halor ka jing ti mauti siap harut bat hapok ka wa min tudu nalor ka jing bet nyut kulmar ka jing pentuit khendo bat sajan sat kali ka balak tai ka jing khoi kani ka wa na kalian ki wahet snong hila kentu UDC ban penmi hukum na ka benta ban ya dai kani ka wa UDC wi thoru ka jing jabok ka wa min tudu ka deru na ka daw ka jing pentuit jabok ni ki ying kisem kam tam bubun ki ying hapok sor juai kim doni ka septic tank ki bapaka kumta kilarai bakatran urban berke municipal kin parjing tho shabaro kishnong halor kani khnam bakin bot berking ki kin don ka sarkar dei kot uga man ko miting nei ho kot lang la ki buru yang ka sarkar na ka kam po CEO yang ka juan salbut u engineer na po urban planas ka discouncil ki wami na ka jing ya kelam ikut negasi punukong na daya kot gitu senai kini kekenja kelenda niki aktivitas ke kamu ya dai ke Pak Mentedu bodoh senam lenter dabut itu ke financial year kamu nado April ajar aku wi hado March
ada pula kita ki program welfare ke bukan top ya ke awareness ya kita gijing mentoy ku yo lada man ke wa mtlu ko khoi ke wian ke wa terwa nak ke liang yang ki senjuk ke tu het senong juai waktu wa MG boleh disiap napok ke wa mtlu ke wa sak that ke wa sak kali kam dulu MG lino ya gini ki sendrum sodong saukir yang ke pak mtlu ong ki jengmot ki pemi ya ke polda ke amson ukhang begitu jiwa le begitu gam sekarang nak liang yang di het senong lah dah mat dah majoriti wa adien pemi ke take order ke lu ya le lang ki wa ke district amson kam jo le bagi di department welfare sekawi wan tua ya kelam pada persengau untuk kenika je clear yang buat menteduk untuk dubiti kuli saitat untuk dubiti kelong bok bok siap juana kam jauh lah nak yang sistem yang minang tang senong buang ini ki liquid waste jiwa kam kenusa dan yang sistem men tang kena septic tankagi yang ki itu dah lai bising nala dah support buat menteduk hadin ko jing Islam na kaliang yung ke district admission da persnya ko MPNG kendon ki an department mupai wa pat kita kam ko urban mo kam pau tho biang ko ki he chnong kre lang ki yo tu ki mo ki an ya we to ek liquid wa ka fluid waste Hini kesengi nak kalian kinong elam kenyam tre kena Giant Hills lapan pal ka jing bem song tenat halor ka jing pentut bencnai ka jaka thang brio da ka boarding electric. Haba crunch kila pathai Khubor kini kinong elam kila itu. Baki senam ki balada ka sarkar jilla ka lapan slur jing thang brio ka balat na ka jing penjakliai ka mariang ya ka balasan do da u Campbell Shulai. Kilaong bahenrai bakalong ka basngo sipat banshem bakitu ki bala kadat na kanyam tenrai mentaki persang ban penwit ka jingsna ka jaka thang brio ha min so bi ha po Giant Hills kini kinong elam kilaong bakani kalong ka persha ya ka hok tenrai bala prod dak ta kariti dustur kari India bakanu kanu kanyam ka don hok ban pendap ya kanyam ka rukom jongka kilaong ba umde ban khangla ya kani namar ba kamensim jung itu badang nget ya kanyam tre kalit pha shu kan rat leng ba kading dak ba pendap ya ka jing thang ya ka met jongki ban ka maya ka hok pandang la akut kata ka sengi ka por ka jangi ngin dai phai so utrai kat kom ka jengai ngin dai phai leng ba gading te ka ne ka jeng ki ya kan do hang ne ha khasir ya ki jaka pendap niam sengi la khado in batai i presiden jong kasang kasih tangapat ngan su batai khandiat ha ka jengai dai bat ke problem ka bangi ya kan do ha Giant Hills kaba Giant Hills ki Sunrise hakaleng ki jaka jong Giant Hills ki don la ka jong ka jaka thang na do ki por menberim ba ki nong bo nong thau ki la bo ka jaka ba kentang ban lek phai sho boleh trai kan ran te ka jing ye kan do jing nge jong i pat Giant Hills kalong ha ki nong yalam sinong ki ba la don sakawai pat ke jengat kila long majority maki ha kata ka senong pandangi khon ki riat ki jongi ki yo ya ka scheme menswa ka karsan kan ka forest department da ka ba buram ba kan mau ya ka kerteng jong ma Campbell Sulai bala bam kwa hadwaru belai mara ka jing posiau yong jong belai try kan rat wan ra ya kan ni ka eco friendly crematorium sakapathai ka ba yarap yangi ki khon niam tre niam kasi hakaleng ki jaka wat ka government ro kala phai din sangi kala don kata ka jeng kete kular ha padeng ka forest department bat ka mek sainda juai ka balong ka trai jong kene ka crematorium ka pemerintah leng ba ka peten ka bang ila deple na do usnem arjar khatlai te ka government kala karsan ban sna ya kini kijing sna ki bakodor namar ba ka kane ka kijing tei
kaya rap yangi ya kapor kaya rap ro ya kane ka ong kabangi ong ka pollution free kaya rap ro ya ka jinglut namar ba ha kini ki rukom thang jongi ki man berim kidang ye tho general secretary mane ki padan kam de ki pasor mo nang padan kam de ki deng se handre man ta bat ha kane ka teknologi ka man ta ngin ka jinglut kan dewa tang lai spa ban pan kam ya ka deng ka ba siput ka jingjerong ban pendep ya ka met yak yok jong no ne ka no ki bala dai ban bet phai shop blai Kumshibenta ka Special Outreach Health Camp hini ka singi na kalyang ka Juwai Urban Primary Health Center UPHC madon halum kirwiang kalapan long ka jing ay dawai a pagbay ka shnong panaliar. Harangkar ka jing yatray lang bat ka Bansara Eye Care Center Juwai. Habekran bat ka Dr. R. Pasa, Medical Officer ka Urban PHC ka layto, bay ka ni ka Special Outreach Camp lapan long man lau banay hadin balajit di ka ni ka UPHC manlong kum ka Health and Wellness Center na duusnem arajar kat kanday nakabalit sa man kikantod bahap hapo ka jingpet kanika Urban PHC. Kanika UPHC kakantub ya kumbak hat santili kishnong bachisin balapun lang kanika Special Outreach Camp ladon lang bit ki specialist kum ki dentist medicine bat kiwe. Habakili ya ki jat jingpang baki kamlap lang ba kanika Special Outreach Camp la ito baka syongkat kum kasamoy. Tang baki brio balap pala lipos nem hikarata ki jing shidom ki pakamlap kadika shini diabetes bat BP. Hakaju kapor kakentu yaki pat ba ban shim kabu yakum kini ki health camp bak bawan ki dong ki shnong jongki nak menta ka kwat ka khya jongki hi kum ju ka yin kasem hakani ka singi ki pat ba bala yo jeng toy ki poy kum ba shi spa arngot nakaliang wahet shnong ka panaliaru RQ lalu ulapan pai ka jing songo yakani ka Urban PHC namar ba ka jing wan jongka ka lapan mentoy ki pat ba nong shong shnong nga ka Dr. R. Pasa ko in charge ng tay ka Juwai Urban PHC ko em hab apo lum korbiang menchua em go hata chut uku urban dan chut urban dara ika na do last year na do November na do November 30th 2020 das sedang function na lina hai lum korbiang ha building thne yang i hai tut ha halat wat halum korbiang no te ya kan ni ka singi hini wani hapo pan liar ni em ya kan ni ka special outreach camp ya kan ni ka outreach jo pan mani manu banai nadok wa chajit i hapo i gani ka urban chajit kam ka Health and Wellness Center do snem 2019 tersedang i penman ya gani ka outreach haman lagi dong kini ki locality ko hap hapo ki area ki yong i ka urban em go 15 localities khasan tali ki dong te jo lai i ko wi chi ka wi ka outreach ha ka wi ka dong man banai jo lai te negesngi wani hini hapo panaliar they will involve langi yagini ki bansara wanu khut langi ki bansara team te kani hagini ka outreach lai jo involve langi yagini ki specialist wan kon specialist kat ki walai ma negi medicine mo ki dentist mo negi pedia ki gynae kat ko lai sa te ko open sngau na liang yonga kamba MO in charge to atai urban ko open sngau ki pai ba ma to sngau bhabi ni chikmat min da lai che ki dong te ko open sngau man pi pai ba sngau ba chim gani galat kam pubu mo ya wan gini gi outreach wan attend yo ta ijingwan yang gani ka special outreach apo ga dong ka chnat yang i snya ku wi ka jing man toy ya ki nong chong chnong apo ga chnong yang i wa yo gi u li pha check up hay to we che kya yang ki hay to wa ki khman ni wan yang ga bansara kane liang yang nga kaum he chnong snya wa snya ngu kro do kata ya gani ga chuku UPHC churup lang wa ga bansara ye wa ki de plak ki por ko do yang ki yo pendap ki gani ga program ko pen mentoy do kata ye ki kon ga chnong ro ku hadin chis nem ka imlang salang kala shakta nakajing sapriang uknyang COVID-19 kabala pentul ki aka bara kuntup ki kam ki lekai menta ka singi ka shooting association Meghalaya ringkat berka North East Small Finance Bank kalaban penlong ka 6th Meghalaya State Shooting Championship bat penkut menta ka singi kani ka jingya kop siat pistol lapan long ha 58 GTC Happy Valley Shillong kani ka jingya kun siat pistol kalong banji di kitu ki belawan chakman ban kin la ru ban yashim menta ka jingya kun siat pistol jong ka dong ka than bat ha ka limpung ya kun ka ri India
Badaki tugi khubor ni lapor syakabakun, tak ada bengin de syambiang kublai shibun.